Ka sorkar pdeng ka la pyntip ba la mang palat 1.19 lak klur tyngka na ka bynta ki projek hapoh ka PM Awas Yojana Urban, PMAYU, ha kylleng ka ri bad na kane lah ban pyndep ïa 78 lak tylli ki ïing. Haba jubab ïa ka jingkylli ha Lok Sabha, u Myntri ka tnat Housing and Urban Affairs ka sorkar pdeng, u Hardeep Singh Puri, u la ong ba ka sorkar pdeng ka la pynbiang ïa ka jingkyrshan sha ki jylla na ka bynta ban shna ïa ki ïing na bynta baroh ki longïing kiba dei hok ban ïoh jingmyntoi ha ki jaka sor ba kynthup ïa kito kiba sah ha ki slum, katkum ka jingtyrwa projek kaba la aiti da ma ki. U la ong ba 1.09 klur tylli ki longïing la dep ban shna hapoh ka PMAYU katkum ka 4 tarik Nohprah 2023. U Myntri u la bynrap ba kine ki lai snem ba la dep, ka jingkyrshan pisa kaba 85,066 klur tyngka la dep mang kum ka jingkyrshan na ka sorkar pdeng sha ki jylla bad Union Territory hapoh ka ri. U Myntri Rangbah ka jylla, u Conrad K Sangma, hynne ka sngi u la